Kum shi bynta ban ïasnoh kti lang ha ka program International Water Conclave 2024, ka ophis treikam u Deputy Commissioner jong ka Eastern West Khasi Hills District mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka Water Cleaning Drive lane ka jingpynkhuid ïa ki wah ha ryngkat ka jingtam ïa ki ñiut ki ñier bad ki plastik, kaba la pynlong ha shi lynter ka jingkieng Um Mawleng Pyndeng Umïong Mairang na ka bynta ban wanrah ïa ka khuid ka suba ha ki wah bad ha shnong ha thaw. Ha katei ka program la sakhi ïa ka jingwan ïashim bynta da ki ophisar sorkar na ki tnat treikam bapher bapher, kumjuh ruh ki nongkitkam ka shnong Pyndeng Umïong bad ki paidbah. Jingmut ka long ba ma ngi dei ban ïa khuid ïa, sumar khuid ïa ki wah. Haba ngi khuid ïa ki jaboh jaban ïa ki wah ruh jingsa ka donkam ba ngin don ki jia filter mo, ki sap jingim. Ki khuid ïa ki filter, poi sha wah ka mut ka la khuid ka um mo. Te ka jingbret jingklia ki wah, ki wah mo. Te wa peit kini kumno la kini lehse ka dang kham biang ïa mynta. Dei ngi donkam ban sumar ïa kine ban khuid kine ki wah sumar, ki dei ban bret plastik, bret jaboh mo, jaboh mynne ki rangbah ki la lait na ki mat ki sumar sa dien dei ngi bret ki balap ki ban shem mo. Kam dei ban long kumta, ka dei ban long ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Lada ba ngi baroh ngi ïa sumar khuid, kane ka wah ka khuid, ka shnong ka thaw ka khuid, ka jingkhuid ka khuid. Te ap kane ka program ba ngi ïa ka kam ka long ka ïa ngi ban leh khuid, ban khuid, ban khuid, ban khuid, ban khuid. Em, ki garbage bag. Ki thep shtu.